Au bai nung rum bad zarina mi pli doling ai ku blei pi ngapdiang burom pi hakani ke ying kentang rengkat bad imei pa jong pi ki bahyeng asem ki kur ki kha bro bad ngidap da ke jing sokmen bawat hapdeng ka mariang ke bom dabha henre ngitip ya kata ke jing rehem juga mensim jong pi ke jing kemen jong pi omla ban pen bakla da di pilayo lupa ni ka showers of blessings ublei start pi wai tang kandiat klab ka ban ai buon ya ka wit no ka lei ka wan jong pi ti ngi ai ngu ai dem yu blei uba penlum lang ngi ha ka ni ka sngi ha ka di ka yen kentang ni jong ublei ngai ku blei ye ba Shelbert pale bat yai Dr. New Zealand nong rum mei pa jong hau bai nong rum bat kum juru yai ba mak ba sayumoit bari kong Queenie doling ki kemi pa jong i zarina isdang kene kaniam gurkam ha gagerteng ukpa badu khun badu mensim bakoi amen kajing jong utrai jong i Jesu Christ kajing i jong ublei lembar kajing slok jong mensim bakoi kian don rengkat bat pi baro rengkat bat piru kadai hok dengan ai buram mi ublei hakani ka sngi ka bakmen da ka binger wailang buram ublei sejrong Hãy
Dungin ya duai. Syuan perlong gini kijing duai. Agar pat ya pi barok bapin ya bu ya ki phone haka silent mode. Haka juga pon agar pat ki photographers bakin long dignified bakin ai haka baki move shani jitai pin subhabat position ya ledi kanang ba kalian yang berukam kanang wet. Bad ngi penlej jumot haka ni kapor ika kam ke buku bakentang bagi digi arngut ki kun samla isa shimti iwe pan ku blai kata me pen krau ya kejing poi kha poi man dala ka bor ke bamayan bame pen siem ya ka bat kejing so chung kres bat ka balang do ya rabi kini arngo I hau bait nong rum badi zarina me pli doling bagayai ka yeng ka jongki kan pen iteng krain ya kejing trai kam jong kane ka sakramen utrai jong iu Jesu Kristus kun jong me ubaya mo bosun syaran kat bat me lambat men simbaku we ublay junom la junom Siang. Kecing pulih ke Benengkong. Kajing pule na kajing rai u Solomon. Kata kasur ubai jonga hakmi uwan urin sit halor kilomba uring ko halor kilomred. Ubai jonga ulong kum ukeirang ne usir lapalang. Hakmi utai hangtai uyeng halendat kenro jongi. Ukmi isyapo yeng na jing kangyet upngot na kipongsyay. Ubai jonga ukren baduong hanga kijat ku bai jonga ku paro jonga ku thei bhabriu jonga yano se ku paro jonga kabadem hakikindop mausiang kabari hasen rang kirian ai ngan pet yakakmat jongpi ai ngan yo sngo yakasur jongpi naba kasur jongpi kalong kabatiang kakmat jongpi kalong kababhabriu ubai jonga udai ujonga bat nga ngalong kajong u ula ong hanga tushon yanga kum kamuhor hakadono jongpi kum kamuhor hakaksangti jongpi naba kajing e kaklan kat kajing yam kajing birang karunar kum kanyamra kajing thaba jongka kilong kijing thaba kading kathilit ding bater hatam bon ba ki kimla ban pelip ya kajing it limne kijing shlai kila ban penyam jelap ya ka kaktin jong utrai Except the Lord build the house, their labor is but lost that build it. Except the Lord keep the city, the watchman waketh but in vain. It is but lost labor that he hastes to rise up early, and so late take rest, and eat the bread of carefulness, for so he
shall not be ashamed when they speak with their enemies in the gates. Blessed are all they that fear the Lord and walk in his ways. For thou shalt see the labor of thine hands. O well is thee, and happy shalt thou be. Thy wife shall be as the fruitful vine upon the walls of thine house. Thy children like the olive branches round about thy table. Lo, thus shall the man be blessed that feareth the Lord. The Lord from out of Zion shall so bless thee, that thou shalt see Jerusalem in prosperity all thy life long. Ye that thou shalt see thy children's children, and peace upon Israel. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Kajingpuli na kasiti baningkong u Paulus bukut syaki Kristan hakorin. Habang ngamdon ya kajingi ngamlong e ruem. Ku para tu ai ngu sisya ya kisap ki pakam kraw. Bat ngan kedau hapi ya kelenti ke bakam bah susu. Ladang akren hakikti jong ki beriu bat jong ki angel. Henry habang ngamdon ya kajingi ngalong tang kerenong basawa lani kasakuriau bariu syau-syau. Ladang adonnya kasab penyethu lupa, pan ngasyempang ya kijing maya baro, baja kajingtip baro, bat ladang adon kajingek baro, kan hadu pan pinken ria ya kilumba. Henry habang ngamdon ya kajing it, ngamlong i ruiem. Ladang ai lut kat kabang adon, bat ladang ai ya la kamet ba untang. Habang ngamdon ya kajing it, ngam mentoy i. Kajing it kalong kabayay siya bat kabasbun. Kajing it kam pihun lani liek lo. Kam liek kraw lani liek klam akor. Kajing it kam wat mentoy ya ladi. Kam koy lani atnut. Kam kemen ha kajing le pamhok. Henry kasyat kemen ha kajing sisya. Kajing it kaya siya ya ki baro. Kasyanya ya ki baro. Kakermen ya ki baro, kasyak jem ya ki baro. Kajing it kam du no lanu. Kaktin jong utrai. Semua Hallelujah, hallelujah.
ablay kerku ye ki kon jome la jing ngauret ki dem mat mani ban pan na mi unang penim ya ka sakramen kenti kurem Utrai udon ringkat bat pi Kad bat piru kecing puli ina ke gospel bukut ketkum uyo anis agar por Jisu long halagi senran kumau kpau la iye jenga kum taru nga iye di pi tu yesa hagajing iye jonga lada pi sumarigi hukum jonga Pinesa hagajing i jonga thik kumba ngala sumar yaki hukum jongukpa jonga bat ngasa hagajing i jongu ngale thu ikini ki e happy kanang ba kajingmen jonga kan dubdon happy bat ba kajingmen jong phi kan dublong kabapura kani kalong kahukum janga ba pheni iye markeliang kumba nga la iye yapi the gospel jong utrai iro emi ku Kris Atarai don napdeng jupi kiba tibi ko tukajing ruai crying in the rain. Ngatrai gimde ki Everly Brothers kiba dei ki bathau tukajing ruai. Ti mantagas ngi kajing jauh slap laban ong ba kapan kan mau yengi. Bagi ni ki arngut. Bagi ni ki arngut ki dei ki balik si kisah jauh mat ya kawai sengiru wala daman tagas ngi kemen haduk kata-kata bat kumno wang uni unang ruai wang ba habangan yam nganom yam habayu ipai ba ngan le chau sulap bat ba kidam don ba itu ya kata kejing yam jonga te kan ni kalau kubor nam tai jung fi berarngut Pagkasadun ka por bisa jauh mat. Se per jungbot skudom ro teng terai. Den rei wan nam i pai wan nam pan pau pai ba. Aba le jar kata. Jenjar simet yam haus lab. Ba kata ka jing le jung pi ka dei sisya ka jing i ka basisya. Ka jing i ka basisya pi plio sngew. Ha ka bapilio sngew haka jing pule ka baar ka babanta ka sngi kata ka jing iye ya ka ba kaya sya satar basbun kam bihun kam lek khlew kam lek kraw kam ju khlem akor kam wat mantoy ladi kam khoi lam ni kam ju atnut biya sya iki baro ka shania iki baro ka kermen iki baro Tikani ke jungwan ke jung pihang ni kumbal ong Jisu ha ka gospel pementan beliau sengau. Ngaliat tu ye kini ki happy kenang ba ke jing kemen jonga kan dubdon happy. Bat ke jing kemen jung pi kan dub long ka bapura. Ngam tip ngamut keli sisai pi berarngut pi don em mentai ke jing kemen ka bapura. Lebih 4 don setengah bawan rano. Ya pe iwe syuak mentah. Ya pe setengah bahan. Lu ka di siapa? Nama bapim nomlong syuk marway. Pien sadon lang.
Di kata kejing kemen. Kejing sungu shengain. Bau bleu la ayenga. Iwe pat. Masuk tenat bahai ni kejing tok kejing pi bapila tok hau du mamatiru. Bapila tok ha kadeka leaflet. Ha ka pi shim na ki Philippines. Kalau nang menengkong banyau. I hold you in my heart, for we have shared together God's blessings. Kamot ayu ka ni? Kamot ba? Namar ba? Ublay ula kerku kerdo epi. Kerku siliang urkulang epi. Baka jinya de jung pi kanam long shu ar henrei ka wei. Tinga try ka digata. Ba pi bu iwe pat hakado nod ki jung pi. Namar ba utau badon hakado nod jung pi. Badai u konrad utrai jung ka jing jungi. Uta wi tu yak ba pidon. Pim ya long nong wei. Apa deng ji per babon ka sadon. Nong wat ka jing ru ka don nang ta. Henrei namar ba ublei ulang uwei. Bad ka jingmut jong ka shong ashuman ka dei banlong hitali banlong ka wei. Kumta pinom shem yaldi ba pidon kanu ka jing per. Ka jing long jong ublei ka dei kata. Ublei udei uwei. Lai person. Ublei ukpa, ublei ukun, ublei mensim bakut. But ya kata ke jinglong blei ke jing ulah kwa banya sambat ke jinglong briu. Na kini kada ulah pa ela ujung ukun bamarwei. Kumolong naga lenong ke balai de kot kat riu gospel wiones bau blei ulah ie dah du kata-katai ke pertei. Bau ulah aiti no ela ujung ukun bamarwei. Babaro bangai tau unom yap. Henrei unyo ya ke jing bam jugot. Dikata-kata kadau. Balai bang idon kane ke jing i balai ki arngut ki ye wipat namar ublei nangkong ula i jingi. Ku menglia sngeu na ke gospel kalau nong bakhatsan dekot ke ba khandai ter jong yu anes hi bau jisu ula ong halaki senran. Kumba ukpa ula i jenga. Kumta ngaro nga i di pi. Pi. Tinggi i hangno kata kajing i jong Jisu. Kajing i jong Jisu kelas dang ha Nazaret. Haga yeng kesem jong Joseph baka Mary. Ngimla ban lek klet yaki. Namar ki de maki ki blak pensan ramba u Jisu. Kumakile hikai shibon na u Jisu. Kiro kum gibreu kila hikai u blei. Pi kani ka long yeng long sem. Hakaba manla ke yeng ka sem. Kade bandon kata ke jing hikai markeliang. Joseph ulah hikai na u Jisu bat ka Mary. Ka Mary kala hikai na u Jisu bat u Joseph. Bat u Jisu ulah hikai di kikimikik paju. Di klempep. Lada u Joseph bat ka Mary kita long ki bastad. Kade u bau blei ulah hikai ki. Ulah de hikai shuaban kai u Jisu kan pertei. Baring di kentien ki bakrau jong Pope John Paul the Great belong ingi kini kentien balawan pokor fling house nem prapun riu haka sautarek jomrai baar ongi di kentien lada ublei na du bam jugat pan pan emi ka pertei ulah pai lau jong ukun haka yeng ka sem ha Nazaret kane ki jingle jong ublei kelak kedeu lenti lepa ban perle yang ke pertei menta hap sedang nak yeng gisem ki babha kum ka jong i hau bait bat i Zarina namar ba pide ki khun tipsngi jong ka yeng gisem pikwa ban penon burom yu blei nang kong pikwa ban penon burom i mei pa jong pi pikwa ban penon burom ya ka kur ka jat ka jong pi bat kumju ya ka balang badai ka imlang salang itu bleon kerku kerdo ip bat ngaduai nam ta jumpi ba pinyo ay kata ka jingkemen
kajing keman ke bapura kemala ong hi dau Jisu lada pi sumar ki hukum janga pinyai sa kajing i janga thik kumba ngala sumar ki hukum jong ukpa janga Jisu lalong ubak ko ngu nong kong de piru pia pet dau Jisu ban long ki bak ko ngu de se menta pin sasdang long kemi long pa saudam don shu imei pa ban korbar ye pi Henry siano pin pai siau tau ba ai pi ya kan ikalong yin long sem pin pai siu unikai bata kumno pin pai daga ba pi duai lang daga ba pi pule ka tin jong ble daga ba pi ngau thu ba pinom la ban long yin klem ma u ruai mentan sau tenat ba nakasamu ba chi spa arpu nyau kumala ayang ni except the Lord build the house their labor is but lost and that build it lamda utrai utay ka ying tay la no egi batay ka suklong ubriu ba shifting utrai briu ba shifting utrai unsa yo shibun kijing man bah unsa pahu unsa pahai unsa bam na kijing minot jugi ti kijing u iong ka sam ka chis pa arpu prapat ti ai ba kumba pilio kijing hikai lengba ki prenuptial instructions ri kendong hala ka jong ka jot donun ki ba kim de ban kut tang nan ta ka sngi pi de ban execute ha ka jing im jo pi nio si sha ye ta ki khun ki ti ki ban pon buram ye pi pon buram yo blei but ngingi don hang niru banduai na gamtai jong pi ba phin man mian eniro yo Jesus Christ paralong pilawan lang hang ni hakaying jong gabalang bakumta hakmat jong usyakri jong gabalang bakagan hun balang utrai un pen skem daga mohor bakantang ya kajing rai kajong pi bandrung hakane kajing kenteu kurem ukres ulakar ku kerdo ya kane kajing i kabate song pi daga sakramen kabakar pang ula penroy bat upen roy bad upen klan yagitu kiba ladep penkentang da ka baptisma bakhuit kadang baki dubla ban bat shijunam ya ke juban lak iwe ya iwe pan bad ba kin dubla ban shimti ya baro ki deiti poikha poiman tikumta hakamat ka balang ngakhot pi ban penpau ya ke jing temu ke jong pi hau bait nong rum bad zarina mi pli doling hatu piwan syakane ke jing ke tiwurem daga mon ke balai lut bad nadu ke donut klem kanu ka jing penbor
ngawan tagamon berlalu hatu pikloi kat ba piait akalenti jong ke jingkan te gurem banya iet badia buram markeliang kat ba pidang ngakloi hatu pikloi ban pediang iki kun dak jing iet kat ba ayu blei ban pin penhe pensan iki kat kum ka ainu kres bat kabalang jong u ngakloi Iwe bagade ka mon ke jong pi ban clay ya ke juban lak jong ke jikan te gurem bakui tu ya sno ki ti ka mon jong pi bat tu pan pau ya ke jiman jur ke jong pi hakmat u blei bat ka balang jong u menta ngi sayo ya ke juban lak na urang ba ngau hau bat nong rum sim hipi Zarina mi pli doling malong ka kurim jonga akular ban nya bat pi ado kejing yap rasuk nishtam laduk ne ruspa lapikot ne pipang Iej pengen burom pipi orang kisngi cing jonga nga Zarina mi pli darling shimifi awu bat nong rum banong kurim jonga aku lar banyan ya bat fi ado kacing yam tasuk na shitom taduk na ruspa nafikot na fipang ngan iya yapi bangan puram yapi baru kisngi jeng jonga tu blei jong Abraham u blei jong Ishak u blei jong Jacob u blei u penyeso iki kemigi kepatemen jongi ha paradise un pen skem bat kerku hau kres ya ke juban lak ke bapila clay hakamat ke balang bakumta ya ke bau blei u la penyeso lang enam don manu ban penyaklan di hagani kepor ngin sakar kukur do iki di sati tanat bah ke jimbu sati ha kadur jong udo nut bat sisya hagani kepor ke jing duai ke jingi naga benta kini ki arngut kadai katahi pa kini badeng ye kini kesati kindon berbor ya ke jing ya syania amar keliang ni duai nam ta jumpi wan me trais new iwe pat namar kata kalong kajing trais new kadai kajing bam runy lani ka kansar jongka syuman ni duai nam ta jumpi ni barok bodon hang ni duai nam ta kata bah kajing kerkui kini kesati kini ki badeng kindon kajing ya syania amar keliang kotrai tu kerku ya kini kesati ki bangi kerku ha kerteng ke jongme tu ai begitu ki badeng ya ki kindon berbor ya kajing ya syania amar keliang tu ai bikin le igamon ke jongme batkin imlang berbor ha kajing suk kajing bah bat ha kajing iye ni pa ni kani dau Chris utrai jongi. Amen. Ko Zarina mi pli doling dia ngini sati senjat jong cing iej kejing bat jutang jonga
aku tengok apa, buat kun, buat musim kun. Kau hau bat nong rom. Pedang yang kini kesati. Kesenjat jong kejeng iut. Bak kejeng baju tang jong ah. Aku tengok apa? Berkun. Bak mensi berkun. Hei kun men ke para. Ngilayok mentah kalau yin lo sem ke batamai. Hakaba I hau bait nong rum bat I zarina mipli doling. Nado kan ke klip mat kilalong silok si tengah. Ngin kit bak kerwiang iki dak bangi tap tilang baro. Tiga ni kadai ka sengi ka bakmen ka bakai jing duai ka banengkong jungki ka baki kwa nalong ka bisilok si tengah kadai hi bakin yair hem da ka jing iit iwi pan habakin satur sya kaduan menta bantang yu nu memeti bangi ong unity kandal habakin satang yu nu memeti bakin ra yu ju memeti si yeng in bu akam ratia bat man ka sengi Lada thait kaduk no, da slam kaduk no, da lengkot kaduk no. Pin tang itu memeti pin duai lang. Pin sa penlong ke yeng kesem jupi, ke yeng kesem ke basuk ke bak mentam. Sebahatur si kaduan. Hagani gepor ngkerpa di pipini yang lang baro kadai gepor ke bakui ke bakentang bangi don kamban kersian mensim yakini ke arngut di balas dang ke yang kesem da ke jing duai ke jengi ti ngakot sya na benta ki ba de banduai ke jing duai rungait bakin wan syakman Ko para bangai tu ngini ka duai yau trai kan ran baun kerku ye ka balang ye ka perthei situlup bat khamtam ye gini ki para ki ba manta ka sngi ki so da ka jingkan teu ko rem ka bakhuin Jabab jong pi kan long. Try to shot score ke jing duai jungi. Try to shot score ke jing duai jungi. O para banget. Dong in ya duai you try kan ran. Bon ket khu ya ka balang. Ya ka perthai situlup mat kham tam ya kini ki para ki ba menta ka sngi ki asno da ka jing kintiu kurum. Kejubab mabarok ki khon ka stan kin nang roi man ka sngi ha ka jing im ka ba khuj ngakat pat ya me ku try. Ngi kerpat ye me ko trai. Ba min ker khu yakini
ki baya so da ka jingkin te kurim kumba me la kurku ya ki nong le kurim hakana ni kerpat ya me kutrai ngi gerpat ya me ko trai memin ai haki ya ka jing ya iet bajanai ka jing sup ba ka jing ya shalem ba ka jing kemen haki khon ki ti ni kerpat ya me kutrai ngi gerpat ya me ko trai babaro ki yeng ki sam kristan jungi kinten shan da ka jinget ka jing reu blai ba ka jing it it ladi ngi kerpat ya me ko try ngi gerpat ya me ko trai ngi duai na ka benta ki long yeng sem ki bala or pai kam tam ki be pher jumuruk pabar ka kemi ki khun kon ra bi to sngaus na yiki ngi gerpat ya me ko trai ngiduai kan rabi ie nagabanta ki bapang ki bestom khamtam ki bangat hakani ka khlam loit lao no eki kan rabi ie nag jingpang ngi kerpat ya me ko trai ni pani kini baro hagar teng Jesus Christ utrai jongi amen to syong hakani ko por kayeng kesem ke batmai kan sara syakaduan ya ke jing terwa ke jungki jing terwa ke banengkong jungki kum ke yeng kasem bau bleu sapad yang hunnya ki hakani ko por agar pati phi bapni yang lang baro hagba ngisa penkentang ye kini ki jing terwa bakini ki arngut ki lawan ra ablei ta kan rat kunong bu kunong thau kunong ai ben riu kunong sam ben riu ngini perthei ki ki babha ki wan ki ti ki chongme kum taru igini ki jing ai ki ba lawan ra hakani ka duan gudupan yagi mamati yagi ni kijing song barken belam yaga bamitip khambah kan rabi ie yaga donut jungki kaba me pediang hun kumba malak snokmen mela pediang hun yaga jing trua jong u abel kumba mela yaro yaga jing trua juga rikun thei haga temple bakal ai na du ga donut tu ai begini kinong ai ki gi ei kin ai kin adu kada nut kin ai ledi jumut ji perkhat jungki ipani kani dau Chris utrai jongi amen
akan ikbor kejing duai ke kamjerong pilaban syong kat bakini arngut kindem ko siu kaban kerpadi kejing isnei kejing blei halor jongki kalong ying long sem ke batemai ngiru ngin yasno lang ikini gintien ki bakabalang ka penkre ikini gijin tuai kar kum bakarpang na kabentak ini ki arngut ablei tekan rat nang bu nang tau ya kalong priu man priu badi kalong kur kalong jain de kebor ke bakrau mela penlong pen man ya ki baro badanda mela seng mela bu nadu basdang ya ke pertei ke mariang mela tau yu priu ke dur ke jong mehi mela bu ya ka kentei kum kanong ya rab bom la lai chu ya usenrang kenang ba kinom long shuar nrei ka wei hakato ban mela hikai ya ki ba ya ke ba melamon ban penlong kawe onom la shu ban peneklat lanu ru a blei drai kan ran mela penyeso ika kan te baru shenrang badi gani ke jing yade ke belas tain dur na du menengkong mela ai ke jing kerku kerdo ya ke ba shem la weng no wat haba penchitom ya ka pop banengkong lani lengba ke jing slei kepala tap ya ke pertei barok kawai ablei tekan rat melapan kentang ya ke syongha ke syongman da ke bor ke bamayan ke bakrau ke ba kata-kata bah ke juban lak poi kha poi man melapan i lepa ya ke jing yadei jong kres bat ke balang tu pe tu kmi ya kini ki khun ki jome ki bala penyeso kawai da ke poi kha poi man bagi bakar padi ke bor ke soro jengker ku kerdo ke jome tu pha halor jengki ye ke bor jong mensim bekoi kenang ba lengba ke jing ie ke bawala te song iki ki do nur ke jengki ken du bla banyai ne ha ke ba im sngi ha ke juban lak ke bagi la clay manta ke sngi tu ai ke jing ie ke jing suk jome kin wan shongsa ha ke ni ke khun ke jome batu ai ba daga babuti ni kiduk sa jungi kentei bakut ki bala ruai ro ha ke jutang bakut kanu bala ban pendep ya la ka kamram kum kalong keme tuai bagado nut jung ukurem jongka kan shania haka nang ba daga banyeu ya la ka kurem kum kanang yo pateng ke barengkat kerdan bat kum ke jing yo pateng lem bat ke jing em blei undubla ban ri mensumar ya ka daga buram ke bat ke badai hok bat ba undup iye jeka berbor daga ju ke jing iye daga bau kres ula iye ya ka balang te menta ablei ta kan ran ngi kerpat rit yame tu ai begini ki khun ki chung me kin yai ne ha ke jing ye bat bakin ri kendong ya ki hukum ki chung me ai begini ne ha ka bayai ya long shitali met bat mensim bad bakin pau haka buram ka akor tu pen klainya ki de ka ketin ke jongme bagina blong ki sakhi basisha jong ukres hakamat ka perthei baro ka wei ai ba kin long ying kin long sem kin roi kin pa kin long paru pare baki khun ki ti jong ki kin pen kup buram ki ai pin bet kin biang kin yo ka ja ka do kha ban phu ban phieng kalong briu man briu ai bakin syong pra syong syang bakin ya poi baro bat ki ba i ba thon ban bam kwa ya ying jong me dau kres utrai jongi amen ting sayo ke jingker ku ke bakatu sembuh yang lang baro pila ban ngu ka khle ban pediang ge jing ku jong ublei
Ublay ukpa unri pi hagajing yatali jong kajing iye. Kajing suku kres kani so kani ya don bat pi bat kayeng kasem jong pi. Ong amen. Long pi ki balakar ku halaki kun ki ba shem jing tengen halaki lok ki ba yasuk habaro. Tolong ki sakhi jong ublay hakapertei daga balai isnei ya ki ba shem jenjar. Bade pi baro ki ba don lang hang di. Ungar ku ublay beden bor baro. Ukpa baru kun baru mensim bakun. Amen. Tu lei suk kale niam le rekam kalawai. Songgu yo blei songba pinsyong kerpat ye mei pa jong baro arliang lari kidon kinwan lang hang ni akmat. Kiwe pat kinsyong na saai yo new mamati. For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I'll sing of the goodness of God. So my life I've been so faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I'll sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire. In the darkest nights, you are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I've lived in the goodness of God. So my life you've been faithful. And all my life
'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so